Kersha makna bai phong ya jing mu jing perkan jong ai la ban rong man ka por bai kaleng kashnong na lu karyam ka be la viang lun na dong sha dong hey kong thei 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 đi thân mà khi mà nói hey kong thei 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 ki long ko puri blai im phong jeans nên juta ki makeup baro sao ayong hangate im juglo bania jong ki wei dang lai jong la jong compare lai sok mo lai de na nong kan go jingong ba janai hala kasmat kasting ibatim ke shekati ibatim ka kami mesin ka kende wan ni ngaruma bang ada chan di ba inong I jong a ki kentin balung ya donong ki penong na junya bana pe ye ki jingong ba shi surya na ki pen shobi kam tum lili haba pirki na ko shi sha jong kin long Number day, but I know I sing in some happy kiss you, but then that's in equal to a brew. Jingy Hon, Jingy Tian, Hamba Perin, Barakian, Mankapur Banadon, Hazan Jonki, Dazing it and down, yet a lutely, Hazing Bezokal air, you be Batian. Banya jingin api shishanga daslian dahara bastempen kende ka shadam ngala iti punka kusim jingi bajana ya ki jutang ngaklela da piru kisno ya dai kamba ki dai barashnom ajingin jonga piu bersiu batbenda jingi kurba priu walla da jankirsha makna bai pam ya jing mu jing perkan jong